Kublai yapi baro, sasisen ngap deng sngubha yapi ha kani ka pulik hubor ngap shipang. Balada ka dikasien ka banikong yapi ha kani ka channel ka jongi, te sngubha parlok ban ai ka jingkershan ka jong pi da ka ba pi like, pi share ba subscribe ru ya kani ka channel. Balada pilada ban subscribe kublai shi hajar ngu ya ka jing sebun ka jong pi. Kikat tu kat ni ki khubor kat kum na ki kot khubor ka pratrik uluber ar hajar ar pulai. Pendawai u Archbishop badu pastor na ka benta u kandat bat ki menteri. Shillong leber nyau terik. Hakasngi baru Archbishop kejalan yang ba Shillong umas Reverend Victor Lingdo ulale cheyeng sa u menteri rang ba u kandat ke sang ma ban pendawai na ka benta ki menteri bathamai haswa bakin mi ban le cheyeng ulat na ka benta ban let bamsmai. Hadien kajing bamsmai u pastor bi wan khar ulale sekretariat hakam rajong menteri rang ba ban pendawai na ka benta jong u bat ki menteri baro. Saka ni kawai pat ka khubor thut ka kor kren hakapor babam smai konrat Shillong leber nyuterik ka kor kren microphone ka bala penyeng hakasni baar hakarinsan jong ka jingelang bam smai ka kenhun menteri ka sarkar batmai kalami ka jing thut hakapor bo konrat ke sangma udang shapen bam smai kum u menteri rang ba ha ulat ka jella upagu johan usangma hakani kasni ula bam smai ningkong na pedeng ka kenhun ki khat arngot ki menteri ka kor ka lastang ban thut hakapor ba usangma udang puli ye ki kinten smai bat ka lastang menteri kambyang hakapor ba usembut menteri rang ba ka jella u president tun song ulawan shakmat ban bam smai. Saka ni kawai pat ka khubor khlat no u menteri sarkar barim hakakerta ka bakhandai phulai snem Shillong leber nyuterik Uba Aubrey Herbert Scott Lingdo uba day u menteri sarkar barim ula khlat no hakasngi baar hakakerta ka bakhandai phulai snem katkum ka jingtip jong ki bahayeng hasem uba Scott ikurim jong i ikong elviral nongkenri ula khlat no halayeng hakani kanong ba ka jingli ontep ya uni urong ba kan long hakakhandai trik uluber arajar ar phulai hakapor arbaje no phaisngi naka yengsa jong u kabran hapo pok se shaulum jingtep ka balang presbyterian jaya kabran haweking laban kedau bau ba Scott uday officer rong ba naka kenhun IFSA bat ula rungkam haus nem syajar kendai spa san punriu haus nem syajar kendai spa san punyo ula longkum USTO ke urkul ha Manipur bat hadin kata ha chura chanpur nadu usnem syajar kendai spa san pukendai hadu syajar kendai spa nrupuwei Ulalong kum additional deputy commissioner kapek nadu usnem syajar kendai spa nrupuwei hadu usnem syajar kendai spa nrupulai bat kum u deputy commissioner ka Kohima nadu usnem syajar kendai spa nrupulai hadu syajar kendai spa nrupusan Uba Scott ulalong kum u development commissioner ka Arunachal Pradesh ya ka bala jutip menshwa kum ka NEFA bat hadin kata ula shimti kum u development commissioner ka Andaman and Nicobar hashwa bu unwan Shillong banlong kum u chief executive officer ka Shillong municipal board nalor kata ulalong ru kum u chief secretary ka Jala Mizoram bat kum u chairman ka Delhi agriculture marketing board hashwa bu unshong thaj Hadian baula shong thaj uba Scott ularung shakasan hima sima hami gelaya haka baula long teng kum MLA ka Jaya constituency ulalong ru kum menteri haka sarkar balaya lamda uba Bibi Lingdo bat Dr. FA Khonglam Saka ne ka pat ka khubor lab ya ka khre briu narut wa umnyam dangja akamet Shillong leber nyuterik ki pulat ka Ribhoi district hakasngi baar ki lalit bantam no ya ka wei ka khli ka balapra jong wei ushun rang briu narut jong ka wa umnyam hadien bakilayo jingtep na kinong shong shnong Nakaliang ki pulat kilalit syakate ka jaka kablan hamar persya ka thanat umnyam ban pendap ya ka jingran kam baro hashwa bikinra ya ka khli sya civil hospital hanong po banle ya ka postmortem ban tip ya ka daw halor ka jingyap no jong utau bre ubam tip udei ue ki pulat kila penlongru ya ka jingwat benya hakaleng saudong ka wa umnyam ban lap ya ka met ka ba sa jong utei ubreu hindrei ki klem lap satya nakaliang ki pulat kila pendung da ka ke salor ka ni bat ka jingtoket kadang yat sakani ka weipat Bamsmai ki menteri ka sarkar jela ha ka yengsa ulat ke jela Shillong leber nyuterik kadai kasin ka banikong ha ka jela ba u menteri rang ba kari u Narendra Modi undan lang ha ka sngi bamsmai u menteri rang ba ka jela u konrat ke sangma lembat ki khatwei ngut ki menteri ka sarkar ka balong ha ka sngi ba ar ha yeng usa ulat ke jela ka balapan bamsmai da ulat ke jela upagu johan Kumbala bu ha kapor khatwei baje Mr. Banpen bamsmai ya ki menteri ka sarkar jela u Narendra Modi ula poithik ha kapor ka babyang banwan sakhi ha kapor bamsmai ningkong da u menteri rang ba ka jela u konrat ke sangma ki arngut ki sembut menteri rang ba ka jela uba preston ten song bat uba sngew balang dakhar kat baki menteri sarkar pat ki long Abu Tahir Mondal u Karmen Shela u Marcus and Marak u Rakam e Sangma u Alexander Laluhek ka Dr. Amperin Lingdo u Paul Lingdo u Comingwan Ombon bat u Shakler Wajri
Hadian ka jing bamsmai ka banyak kumbashi tengkenta EU Narendra Modi ulami no na ka yengsa ulat na ka banta banit sakhi pat shakawai ka jing bamsmai ki menteri ka sarkar ha ka jalan nagalan. Hakani kasngi bamsmai laidan lang u Amit Shah u badai u menteri ka tanat kampo yengkari u presiden ka BJP u JP Nadda ringkat bat ki MLA ki badang Sushajit Thamai ki bahayeng hasem ki menteri sarkar badang Shubamsmai ki nongtrei jong ki sengsain perthai bapher. Hashwa ban bamsmai ki menteri sarkar kila sakhi baki kendram ki London bat ki breu ki basha khot sngo bahasa kani ka jingi alang kila yang lain bandrung shaka yang ulat namar ka jing perkheng jor ki pulat hakani ka sngi ladan ru ka jing perkheng ya ki kali hashwa bandrung shayeng ulat bat lapet benya ya ki basong hapo ka khrum kaliru ka khubo na barjala dauternam bam yap urong ba ya kalok Guwahati leber Kibor pulit jong kanong ba Guwahati ha kasantarik mentau benai kila pentep bau wei urang ba ubalatit penyap yala ka kurim hadian balami ka jingian ya ka bajor ha pedeng jong kite ki syukurim katkum ka jingai thu jong kibor pulit kila pentep bau tei urang ba ubalan kiti ya ketika kambean udai ubalatip kerteng kumunirul hak kalong keme ka baladu yala ka jong ka jingem na kate ka jingja kadai ka balatip kerteng kum ka Sofia Khatun kate ka jingja kala ja ha kasnong deran para Katkum ke jinggi alum kubor la yathu baya kate ke jingja lalap dau trai yang hadian bau lalit jingo hadian bau myo osngo shu ya ka jingnan yar jong kalong kumi hadian kate ya kalong kumi lalit banra asumar no ha ka wei ko hospital ka bamarjan Henry kala khlat no hashwa banyo ya ka jlat jing sumar Katkum ke jingge thu jong kibor pret la pentip ba urunar ubalan kti ha kate ka kam bean udang dan ha pedeng ke jing pedri patna kaliang kibor pulet kila penstang ya ka kam toket khnang banyo kem no yau tei urunar Paralok ngin say syambiang bat pihak kiway pat ki khubor. Khublay shibun ya kajing sabun jong phi na kapor sa kapor.